Hakani ke episode kebeladap ni layak mi. Banda poi satai kan sami ka bakum kata kan sim berkhat na kitai. Namar bakani ngajong nga kadai ka ha? Babrio. Hakani ke episode ke bamenta tungin yak mi. To hang ni pada istuna bhai ni je kran mo. Uong hang ni hakani ka khot ka bakhat ar. Kan la jia. It will happen. It may happen deh. Kan la aja. Ti kan la aja. It will happen. Kalau kalau tikena bet. Kan la aja. Tikena ka bansawan. Habaki Egypt kinyu I pa kinyu ong hakmi kani kalong katanga jong u bat kinyu penyap no yang henry ya pa kin ripin im kan. Lada bi il pastai. Il pastai. Imat nakani kayathu ingilu ka jinglong jingman jong kibri wat kopor. Kamta mi hini ki badan hakabor. Kum kisim. Paru ni umdi kerteng jong ubrio. Paru kamut kumka ni kanam ko bing ai us im. Ni u chief minister, u president, u prime minister. Kidang ki kerteng. Kadi ka post kan. Hai ka post ka title mo. Ndai ka kerteng la amne duwe bade. Ti ni ko ong Abraham ni la dakila. Po intai kini ki Egypt kini IF ha. Ti kum bakalong hi hakanu kanu ka jaka kibri ki badan hakabor ki khamship ka buhi. Ini kidi kinong way kini. Lawan citi temuan banyo ya kini kata kajing mabriu kalak benum dei tangan kedur kaman. Am dei kini ka physical kajing long jokan kalau renjeng jokan ni ka tengah kajing Abraham. Temuan kadang dei ka prime age kini. Wala dei mana nyu husan snem nani u Abraham nyu husan snem. Temuan lada kata kajing ilup jong kata tengah kajing Abraham. Nah, kini ki Egypt kili yo kili itu khana us im sashim dai. Kandai kerta kepada Babrio orang po nomor ba kadai kapur bagi Islam ha. Kalau ada Abraham punya posan sini orang dai dang kan. Mun kani ka tengah Abraham orang dai orang Babrio orang po ba. Takala bandong lu la dangi panan kam kum haka rukom blong ka jongi mentah kini kisingi ka jongi mentah ru. Kemud ya ka brief hi ke badan ilup hi baro yele ban yo ban kurup ya ka ne. Ti mdei na mar baki kwa banshim kurim yaki ndai tang machpun hun ya ka jingkwa kanong sirang kajong brio bagi orang kan kwa brai ka do kajing kwa brai ti yo ka shulong tang kajing pun hun ya ta kan ta banshim te kata kalong kajing ma kabu Abraham uyo I la I lupa to hang ni mdei ba kwa banya dial di ndai pet ya kan borok ko bayam di minta wan man kerpat nomor yo ka jakum ta ya pha tikin dipin im hende yang akin penyap nama nang tai nama sedang la ong la roi ka spa hoi ka pho ki jingri ki siem na tau dan solot hoi tamut hang ni mot ka rule la ni ka benta jong sarai kam dei tam tau Abraham hoi kalong lu nam ta kan ni ka hoi kan hun borok ko wai le si ka ba hamna chmat yong ka jang ni mo terlapo itu ka bakat lai pada wang tu itu ngakerpat ya pha ba phalong kapara jonga bakan long bahaya nga nakabenta jong pha bat ngan yo im kamensim nakabenta jong pha sunai bhai ni jing kerpat mo wan hang ni hakmat la ka jong katanga umdei kum ubahalor ka hakajuk khardan udah kerpat dia ka sarai ne lada ngilapoi satai ong bangadei ka para jonga kemudian nak jing long rang ba wan sha shim bu kanu ka banda hoi banda ban hukum ini ada kerpa idan wi benta ba shat ang jimot jong at pip store ne uni ubriu bala jiat hoi hang ni nga ing bala da bu da ki tien ki bang yakran mangi benta lo hab ban thok te haban ong sera along cakapan ong tengah ong apa di kepala along batok itu parot kayak ipis ngolor ta ban ong ka jing thong along batok kan itu kadang mau batok ban im nang ngim nang ong ban ong kung hato ngin shim mo kani kandai ka jing thong namar ba kani kadai ka life and death situation atau kalong mo ka babansaw hang ni ya kasaray bakan ong bakay day
para kadai para tingim tip kata kekerdan para kan wan kumno kajinglong para bat u Abram kalak belong sibahing basem nama kita kipon sya keempat yar ka pertayang bayar mentah kilak benong sikur ru tina pedeng jong kata sikur ta kalak benong long kalak bendi petemalong nakaju kajat bendi tu ong para teker kom penon kamparan tu tekadi banyar kan kadi banyar kan num dei benong bai dengi penon kampara kemut tang si para ka wi kalong ying tama phi manga nyep her ka kur nyep her kalong ying na dadai bingi sa Amerika sebut ngili Amerika ngidei para kasih ya tilong hang ni da ong penon kam na kantin para hang ni kin laladami ka jingkli kemut u Abram undon bet ka jubam Sipang jong ka jing ya jan pedeng jong kasarai ban mau ti kata ka jing jan pade ka syong kat kum ka jing long jong tu ka jat bendi tu ka ti long da kata ula ban safeguard il di ula ban yada il di ba unum sya penyam unum yap tama ong yo im ka man siap nak ban ta jong pha hatu ula ada perkhat lupa ram por ba mandal lain mat pasa kasapoi dong khat pengin yo menyedan biar patai kan dong long uhab ban risk kan uhab ban can do ya la ka jong ka tengah la dak wal ada syakni no henry unyele da kumno pade banyo pat ya ka kemut kata kali bendon ha ka ilong kitu jing penon kam tu te kanong bahaya nga naka benta jong pha nang ta katuwei ngan yo im kemensim naka benta jong pha istunat bah ini bentah ni mo iba teng-teng im na complete jing mot ini bentah kemut ka role jong ka kemi ki khun ka don ka jong ka dore ka ban yarap banyada hakan ni ke episode ka ban wan ngin yakhmi mela yat khu kalong ka para jonga bakum ta ngan dalala ban sim tengah haladi yaka timinta hakmi ka tengah jong me tu simno yaka batu khile no ru